Kumba u la sdang ïa phi, ma u un pynkut, un pynjanai ïa ka jingim ka jong phi. Ko ki khun jong U Blei, donkam ban phin ïaineh bad U Blei. Ïaineh bad U Blei haba phi pule ka ktien ka jong U Blei. Ïaineh ha ka jingduwai. Ïaineh ha ka jingïaroh bad ka jingmane ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïaineh ha ka ban pynsngewbha ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Sa shisien ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka por kaba nga don ha kane ka jaka ban pynsngew ka ktien jong U Blei ïa phi kiba ngeit, ki khun ka jong U Blei, kiba thrang bad kiba bang ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por. Te nga pdiang ïa phi ha kane ka por kaba mynta, ïa phi kiba ïeit ka jong U Blei, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep, kiba thrang ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi hangno ba phi don ban shahshkor, ban sngap, ban peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga da ngeit skhem kane ka ktien jong U Blei kan long ka daw ba jong ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Te nga don ban pynsngew, ban kren ïa phi ka ktien jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Nga kyrpad ïa phi, phin pynshahshkor ïa kane ka ktien jong U Blei, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi bad kan ai mynsiem ïa ka jingim jong phi ba phin shakri ïa U Trai. Ma phi ryngkat ka ïing ka sem ka jong phi, ryngkat kiba ha ïing kiba sem jong phi, khlem kano kano ka jingthut ka jingwit, bad ka pynlah ruh ïa phi ba phin sngewthuh kumno ban ïaineh bad U Blei. Bad ka khubor kaba nga kwah ban ai ïa phi kane ka por ka long, to ïaineh ha U Trai Jisu. To ïaineh ha U Trai Jisu. Ki khun ka jong U Blei, kane ka ktien ïaineh ha ka Baibl da ki spah spah sien ngi lap ha kaba ngi pule ka ktien ka jong U Blei. Ka jingïaineh ka long kaba donkam haduh katta katta ïa kiba ngeit, ïa ki khun ka jong U Blei. Wat ha ka imlang ka sahlang, wat ha ka pyrthei kaba ngi im ruh ngi donkam ïa ka jingïaineh. La ha ka kam kaba ngi trei ngi ktah, la ha ka bylla ka sngi, la ha ka kamai ka kajih, la ha ka pule ka puthi, la ha ka trei ka ktah, ha kano kano ka bynta ruh ngi donkam ïa ka jingïaineh. Ïa u briew uba ïaineh barabor ju ïoh ïa ka result kaba sngewtynnat ban ïoh ban ïakren ïa uta u briew, ïa kata ka briew kaba ïaineh. Bad katno tam lada ngi shakri ïa U Trai ngi long kiba ïaineh. U Blei u la pynim ïa phi bad U Blei u la ktah ïa phi, u donkam ïa phi ban phin ïaineh. Te ha kane ka por ngi leit ban ïa phai na kane ka ktien ka jong U Blei. Kumno phi long kiba ngeit, ki khun ka jong U Blei phi long? Kumno phi long? Kumno phi ïakynduh ha ka jingim jong phi? Kumno phi san lane kumno phim san? Lane kumno phi tlot lane kumno phi khlaiñ? Kam pher. Donkam tang ka jingïaineh. Lada phi khlaiñ sa katno katno ruh, lada phim ïaineh ka lehnohei. Bad lada phi don ka jinglong kaba kham tlot, hynrei phi don ka jingïaineh, phin sa nang san. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u kren na ka gospel ka jong u Lukas, sorry, na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 7, phi ïohi hangto ba u kren shaphang ka jingïaineh. Bad u ïathuh hangto bad u ong kumne: Nga nga long u dieng sohwaiñ uba shisha, bad ma phi ki tnat. Bad u ong hangto ba lada uno uno lane kano kano ka tnat kaba ïaineh ha nga kan seisoh shibun. Bad kata ka tnat kabym ïaineh ha nga la jungor noh ïa ka. Ko kiba ïeit jong U Blei, haba phi ïaineh ha U Blei, ka Baibl ka ong ba U Jisu un khlad. Ka jingkhlad ka kren ïa ka jingpynbeit, ka kren ïa ka jinglong discipline ha kaba ngi shakri ïa U Blei. Ka kren ïa ka jinglong janai, ïa ka jingpynbha ka jong U Blei. Bad ngan ong ïa phi shuwa ba ngan sa ïaid ïa kane ka bynta kaba ngan kren ïa phi. Haba U Blei u pynbha ïa ka jingim ka jong phi, teng teng ka pang, phi noh mynsiem, teng teng phi sngew kumba phim lah shah, hynrei ong ïa phi, ïaineh bad U Blei, ka dei ka por kaba U Blei u khlad. Ym dei ba u ngor. Ha kaba u ngor noh ka kren ïa ka jingpynjot, pynduh noh syndon. Te dei kaba u khlad ka dei ka por jong ka jingsan. Haba phi shakri ïa U Blei. Ko ki khun ka jong U Blei, ka Baibl ka ong na kane kajuh ka lynnong kaba 15 jong u Ïoannis, ka dkhot kaba 7 ka ong, lada uno uno u ïaineh ha nga, bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha u, lada ïa kaei kaei ruh ba phi mon phi pan, te kan long ïa phi. Kumta ko ki khun ka jong U Blei, donkam ba phin ïaineh ha U Blei. Nga don kine ki bynta na ka ktien jong U Blei kaba ngan pyni ïa phi ban phin ïaineh ha kaba phi shakri U Trai lane ha kano kano ka bynta. Nga kren ha kane ka por mynta nga kren ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem. Namar ma phi kiba ïeit ka jong U Trai kiba phi ju bang ban sngap ban peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Phi la mad ïa U Trai bad phi thrang ïa U Blei. Bad ïoh lehse ïa kata ka jinglong mynsiem ka jong phi, ïa ka jingthrang jong phi ïa U Blei, ym don ba tip mano mano ïa kane. Katno phi thrang ïa U Blei, katno phi kwah ban leh ei ei na bynta U Trai, ym don ba tip mano mano ïa kane. Te nga kwah ban ai phi kane ka ktien jong U Blei ha kane ka por, to ïaineh ha U Jisu Khrist. Uta uba la sdang ïa ka jingim ka jong phi, bad u dei ruh u pdeng ka jingim ka jong phi, bad u dei ruh uba kut ïa ka jingim ka jong phi. To ïaineh ha u. Kaba nyngkong kaba nga kwah ban pyni ha kane ka por ka long, ïaineh hapdeng jong ka jingpang, jong ka jingshitom. Ïaineh, wat la phi don hapdeng jong ka jingpang, jong ka jingshitom, bad ba phi tip skhem kata ka jingpang kan sa leit noh na ka jingim ka jong phi. Ïaineh bad U Trai hapdeng jong ka jingpang, jong ka jingshitom, namar ba phi tip skhem ba kata ka jingpang, ka jingshitom, ka jingïakynduh ha ka jingim jong phi kan sa leit noh, kan ym shong neh, kan ym shong sah ha phi. To ïaineh ha U Trai. Ïoh don hapdeng jong phi kiba ngeit, ki khun ka jong U Blei, phi la pyrshang ban shim dawai, ban phah sumar kylleng ki jaka. Phi la wad ïa ki nongsumar kylleng ki jaka. Katba ong ki briew hangta don u doktor uba lah ban pynkhiah ïa kata ka jingpang, ïa kata ka jingïakynduh ha ka jingim jong phi, phi la mareh hangta bad phi la leit ha kata ka jaka. Hynrei ka khlem ïoh jingkhiah, phi khlem ïoh jingkhiah. Kajuh shi kajuh. Don ka por ba nga la thait ban dih dawai. Bad phi ïohsngew phi ïakynduh ïa ki briew ka jong U Blei lane ïano ïano, kin ai jingmut ïa phi, ki ong ba, o kane ka jingpang, o kane ka jingïakynduh jong phi, la donkam ban phi leit phah duwai ïa ki briew ka jong U Blei. Ïoh phi la leit phah duwai ïa ki briew jong U Blei kylleng sawdong. Ha uto ruh khlem ïoh jingkhiah, ha uto ruh khlem ïoh jingkhiah na kata ka jingpang jong phi. Bad phi la kut lad, phi la ong, ngan leh sa kumno, ngam tip shuh kane ka jingim, kane ka jingpang ka nang jur, ka nang jur, ka nang jur man. Katba nang dih dawai ka nang jur, katba nang phah duwai ka nang jur. Phi sngew jynjar ha ka jingim ka jong phi. Ïoh ka don ka jingmut kaba bakla ba ai jingmut mano mano ïa phi ban ong noh, e da kumne te ka bha noh ban shim da kawei ka sienjam. Hap ban len noh wat ïa U Blei ruh. Ngi lah ban phah peit, phah jngoh noh ïa lehse. Ngi lah ban phah kñia, phah khriam noh lehse. Ngi lah ban leit noh ha kawei pat de ka jingngeit. Nga ong ïa phi kiba ngeit jong U Blei, kata ka long kaba bakla. Ïaineh ha U Blei. U briew u kloi bha ban ngop ha ka jingshah pynshoi ha ka por jong ka jingeh, ha ka por jong ka jingkut lad jong ka jingim. Hapdeng jong ka jingsohsat, hapdeng jong ka jingumdum jong ka jingim, ha kata ka por phi sngew kaba phim lah peit shuh shane shatai. La kut ki lad ki lynti ïa phi ha kum kata ka por, ïa phi kum ngop, nga ong ïa phi, phai bad U Blei. Ïaineh bad U Blei. Lada U Blei u sngap jar jar man man ha kaba phi pan, haba phi donkam ïa ka jingïarap na ka jingim ka jong phi, haba phi duwai, haba phi wad jingïarap ïa kumba kam don dien ei, nga ong ïa phi, kata ka dei ka por jong ki kam bah kaba U Blei un leh ïa ka jingim ka jong phi. Ïaineh bad U Trai, wat nym phet shane bad shatai. Ïaineh bad U Blei. U Blei jong ngi u la wan ban kit ïa ka jingpang ka jingkhrew na bynta jong phi. Ta ka daw donkam tang ba phin ïaineh. Ap. Ïaineh, ïaishah bad U Blei. U Blei un leh ei ei ïa ka jingim ka jong phi. Kaba ar, ïaineh hapdeng jong ka jingpang mynsiem. Kane nga kren ïa ki khun ka jong U Blei kiba thrang bad kiba shakri ïa U Blei. Ïaineh hapdeng jong ka jingpang mynsiem. Ïoh ki khun jong U Blei ba phi thrang eh, phi shakri U Blei, ym don ba sngewthuh mano mano ïa kata ka jingthrang, ïa ka jingsliang ka jong phi. Ïoh phi shah kren, phi shah pynmong. La ka long ha i mei i pa jong phi, lane ki hynmen ki para jong phi, lane wa ha u lok jong phi, lane ha ka lok ka jong phi, lane kiba ha ïing kiba sem jong phi ki pynmong, phi pang ka mynsiem. Katba phi nang shakri U Trai ki pyndaw ïa phi, ki pynartatien bad ki pynthut, ki wah kjat ïa ka jingim ka jong phi, ka don ka jingnoh mynsiem. Ïoh lehse ko ki khun ka jong U Blei, phi phang ka mynsiem, ym don mano mano ba sngewthuh lem ïa kine. Ïoh phi kum rai bakla phi ong, da kumne ngan phai dien noh nga ruh na kaba shakri ïa U Trai, na kaba bud ïa U Trai. Namar ym don mano mano ba ïeng lang bad nga ha kaba nga shakri ïa U Trai. Ong ïa phi, wat nym shim kata ka rai, ïaineh bad U Blei. U Blei u la buh khnang ïa phi ha kata ka jaka, ha kata ka ïing, ha kata ka jaka kaba phi don, ba phin long ka jingkyrkhu hangta. Ïaineh. Long jingshai ha kata ka jaka, wat nym phet ha kata ka jaka. U Blei un don ban leh ei ei ïa phi ha kata ka jaka. Donkam ban phin ïaineh bad U Blei. Hapdeng kum kata ka por, ïaineh bad U Blei. Ong ka ktien jong U Trai, na ka bynta, na ka ktien jong U Blei, na ka gospel, na ka jong u Mathaios lynnong ba 15, dkhot kaba 23. Ha kaba katu ka kynthei nong Kanaan, ha kaba ka pan jingïarap ïa U Jisu. U Jisu u khlem beh, ki beh pynban kine ki para kiba don lang ha kata ka por, ki synran ki jong U Jisu. Kita ki briew kiba don lang ki ong, ma ngi sngewwit. Hynrei kata ka kong ka khlem sngap ïa kine ki briew namar ka donkam ïa U Jisu. Ko kiba ïeit jong U Blei, ïaineh kum kane ka kong. Hapdeng jong ka jingkut lad jong ka jingim jong phi, ïaineh bad U Trai. Kaba lai, kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, ïaineh bad U Trai hapdeng jong ka jingshah kdew kti. Don ka por haba phi shakri ïa U Trai, phi shah kdew kti man. Phi shah kynnoh, shah kren beiñ, da kumne da kumtai. Nga ong ïa phi, ha kum kata ka por, ïaineh bad U Blei. Ïaineh ban shakri ïa U Trai. Wat ki kynnoh ïa phi, wat ki kren beiñ ïa phi, wat ki leh shibun kaei kaei kaba ki kynnoh ïa ka jingim jong phi. Nga ong ïa phi ko ki khun jong U Blei, ïaineh bad U Blei. U Blei jong ngi u khlem pynrem. Ïoh ka don ka por phi don ka jingtlot khyndiat ha ka jingim ka jong phi. Na ita hi kin press ïa phi, na ita hi kin ñion ïa ka jingim ka jong phi. Nga ong ïa phi, wat nym sngewrem, U Jisu u khlem pynrem ïa kata ka jingtlot jong phi. Haba phi ïaineh bad U Blei. Ngi kynmaw ha kaba ngi pule na ka ktien jong U Blei, na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 3 haduh kaba 4, 11, phi lap kata ka bynta kaba kita ki briew, kaba kita ki Pharisi, ki Sadusi ki wallam ïa kata ka briew kaba claim ha U Jisu. Bad ki la pynrem jur ïa ka ba ka dei ka briew kaba sniew, ka briew kaba awria. Ha kata ka por U Jisu u peit ïa kata ka kong. Kata ka kong ka don ka dohnud jong ka jingkylla kaba mut. Bad U Jisu u ong ïa kata ka kong, haei kita ki nongmutdui jong pha? To ïeng, haei kita ki nongmutdui jong pha? Kane ka kong ka ong, em, ym don. U Jisu u ong, nga ruh nga ong ïa pha, ngam nym pynrem ïa pha. Khie leit bad ym wan leh pop shuh. Ko ki khun ka jong U Blei, lada phi don hapdeng ka jingshah kdew kti, ka jingshah kynnoh, ka jingshah kynnoh da kumne da kumtai, nga ong ïa phi, kum kata ka por, ïaineh bad U Blei. U Jisu un ym pynrem ïa phi. Kylla kaba mut, wat nym leh shuh lada phi bakla. Kaba saw kaba nga kwah ban pyni ïa phi ha kane ka por kaba mynta, ïaineh bad U Trai hapdeng jong ka jingshah kdew kti ka jingim ka jong phi. Mut ban ong, ka point kaba saw, ïaineh bad U Trai hapdeng jong ka jinglong marwei ka jingim ka jong phi. Ïaineh bad U Blei hapdeng jong ka jinglong marwei ka jingim ka jong phi. Phi sngew ba tang marwei phi shakri ïa U Trai, i mei i pa kim shakri ïa U Trai, lane u lok jong nga u khlem shakri ïa U Trai, lane ka kurim jong nga ka khlem shakri ïa U Trai, lane ki bahaïing basem jong nga ki khlem shakri ïa U Trai, phi long marwei. Nga ong ïa phi kata ka por, ïaineh bad U Blei, namar U Jisu u ong, ngan ym ïehnoh ïa phi marwei, ngan long lem bad phi. U ïeng lang bad phi ba ïeit jong U Blei, te ka daw ïaineh bad U Blei. Wat nym phet, wat nym rai bakla, wat nym ong ba ni da kumne nga ruh ngan sdang noh ban ïa lok paralok kumne, da kumne da kumtai. Nga ong ïa phi, wat nym plan kumta, ïaineh bad U Blei, U Blei un ym ïehnoh ïa phi. Ha kum kata ka por ruh ïaineh bad U Blei, namar ba ka Baibl ka hikai ïa ngi ba un ym ïehnoh khunswet ïa phi. Ïoannis lynnong kaba 14, dkhot kaba 18 u kren ïa kata. Ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi, ngan long ryngkat lang bad phi. Kane ka dei ka jingkhot, kane ka dei ka jingkren ka jong U Blei. Ko ki khun jong U Blei, kaba san kaba nga kwah ban pyni ïa phi ha kane ka por, ïaineh bad U Blei hapdeng jong ka jingshah shitom, lane hapdeng jong ka jingshah kren beiñ, lane hapdeng jong ka jingkut lad jong ka jingim ka jong phi. Ha kum kata ka por ruh ïaineh bad U Blei. Lada ki pynshitom beiñ ïa phi, lada ki kynnoh beiñ ïa phi, ka ktien ka jong U Trai ka kren ka ong kumne, to ngan da pule ïa phi na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba, ka dkhot kaba 11, ter ter ngan pule ka, kaba ong kumne: Suk ma phi haba ki ïakren beiñ bad pynshitom ïa phi, bad ba kin ong ki ktien bymman baroh ruh ïa phi na ka bynta jong nga. Haba ki shu lamler, to ïa kmen, to ïa shad kmen ruh, namar kaba khraw ka bainong jong phi ha ki bneng. Naba kumta ki la ïa pynshitom ïa ki nongïathuhlypa kiba mynshuwa jong phi. Ong ka ktien ka jong U Blei. Hapdeng jong ka jingshah kren beiñ, hapdeng ka jingshah pynshitom beiñ, hapdeng ka jingshah kynnoh beiñ, ka Baibl ka ong ha kum kata ka por to ïaineh bad Blei bad to kmen bad to shad kmen. Namar ba ka bainong ka jong phi ka long kaba khraw. Wat nym phet bad wat nym kynran dien noh. Namar U Jisu u ong, hashwa ba kin pynshitom beiñ ïa phi ki la leh shuwa ïa u bad ïa ki nongïathuhlypa bad ki briew ka jong U Blei kiba ha ka Baibl. Dei na kane ka daw ki khun ka jong U Blei, donkam tang ba phin ïaineh bad U Blei. Shaniah beit bad U Blei. Hangno ba phi don ba phi sngap ïa kane ka ktien jong U Blei. Lada phi don ka jingsngewnoh mynsiem ha ka jingim jong phi, kumno ngan leh ïa kane ka jingshakri. Nga sngew long marwei, nga don tang marwei ha kane ka jaka, ha kane ka shnong, ïoh lehse. Ïoh lehse ha kane ka ïing lane ha kata ka jaka, kata ka thaiñ. Nga ong ïa phi, da ka jingdon jong phi kata ka shnong, kata ka thaiñ, ka kylla long ka jingkyrkhu kaba khraw. Haba phi duwai, da ka daw ïaineh bad U Blei, Blei u la jied khnang ïa phi na ka jaka kaba phi don. Donkam tang ba phin ïaineh bad U Blei. Wat nym phet, bad wat nym compromise lei, wat nym pynïasyriem bad no bad no. Wat nym pynïasyriem bad ka pyrthei. Ha ki jingkren, ha ki jingleh, ha ki jingim, ha ka bam, ha ka dih. Te donkam ba phin ïaineh bad U Blei. Kumba u la sdang ïa phi, ma u un pynkut, un pynjanai ïa ka jingim ka jong phi. Ko ki khun jong U Blei, donkam ba phin ïaineh bad U Blei. Ïaineh bad U Blei haba phi pule ka ktien ka jong U Blei. Ïaineh ha ka jingduwai. Ïaineh ha ka jingïaroh bad ka jingmane ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïaineh ha ka ban pynsngewbha ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. U Blei u don ban kyrkhu ïa phi. U Blei u don ban pynkhiah ïa phi. Ka jingïaineh ka long kaba donkam haduh katta katta ïa ka jingim ka jong u bangeit. Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. To ngin leit ban ïa duwai lang ha kane ka por. Hangno kaba phi don, ba phi sngap, ba phi peit, phi shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei un don ban pynkhiah, un don ban pynim ïa phi ha kane ka jaka. Ka jingsngewlong marwei, ka jingshah kren beiñ, ka jingshah kynthoh hapdeng jong ka jingbang, ka jingïalynga pisa mynsiem, U Blei u don ryngkat lang bad phi ha kane ka jaka. To ngin leit lang sha Blei ka jingïaduwai lang ha kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai ha kane ka por, nga ainguh ïa me Blei jong nga Trai. Nga don ha kane ka jaka ban pynsngew ïa ka ktien jong me ko Trai sha kine ki khun jong me kiba bang bad kiba sngap ïa ka ktien jong me ko Trai. Kaei ka jingïakynduh, kaei ka jingïashem kaba ki mad ha ka jingim jong ki ha kane ka por Trai, kin long kiba la khiah ha ka met, kin long ba la khiah ha ka mynsiem, kin long ba la khiah noh ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, A Blei. Nga aiti noh ïa kine ki khun jong me ko Trai, ka jingrit mynsiem, ha ka jingsngewsyier, ha ka jingsngew artatien, ha ka jingbang, ha ka jingtom, ha ka jingshah kdew kti, ha ka jingshah ñiew beiñ ñiew poh ha ka jingim ka jong ki, A Blei. Ki sngew marwei, ki sngew tmang, A Blei jong nga. Nga da duwai ba ka kti ka jong me ko Trai kan long ryngkat lang bad ki, A Blei, ba kin ïaineh ha me ko Trai. Kin ym man thait, kin ym man rim, A Blei, ba kin ïaineh ha me ko Trai da ka dohnud, da ka mynsiem baroh. Shimti ïa kine ki khun jong me ko Trai bakhor. Sait ïa ki da ka snam ka jong me ko Trai. Pynkhiah ïa ki da ka snam jong me ko Trai. Pynim ïa ka ïing ka sem jong ki Trai. Pynim ko Trai ki khun ki kti ka jong ki ko Trai. Pynim ïa kine ki khun jong me ko Trai ba ïeit jong nga ha kane ka por. Trai, nga da duwai ïa ki baroh sha me, A Blei. Da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Hangno ba phi peit phi sngap ïa ka ktien jong U Blei, Blei un kyrkhu, Blei un ai bor ïa phi. Khublei shibun. Amen. Tang ki la mad ïa ka, tang ki la mad ïa ka, ki sngewthuh thikna. sha.